क्या ये काफी था? I feel ये देखा हुआ है। But when you say Malaika कि ये तो देखा हुआ है, ये भी देखा हुआ है। देखो, यहाँ पे बैठ के ना बात करना बहुत आसान है। Khublei phi ki paralok bajor baroh kiba ju kyrshan ïa kane ka channel ka jong nga. Te paralok, ka khubor kaba sngewtynnat bha na bynta ki nongkyrshan jong u Steve Jyrwa. Namar ba lashai ka sngi ka 16 tarik yn shad biang u Steve Jyrwa ha ka stage kaba thymmai ka India Best Dancer versus Super Dancer Champion kata shen. Yn sdang ïa kane ka show lashai ha ka por 7:30 por mynmiet. La yn peit ha Sony Entertainment Television man la ka taïew ha ka sngi Saitjaiñ bad ka sngi U Blei. Te paralok, katno phi excited ban peit ïa kane ka jingshad jong u Steve Jyrwa? Comment hapoh comment box. Kumno phi kyrmen ïa u Steve Jyrwa ha kane ka new dance show? Hato u Steve Jyrwa un dang lah ne em ban shad kum ha ka India Best Dancer Season 4? Hato u Steve Jyrwa un dang lah ne em ban kawang full score biang phra sien kynthih kum ha ka India Best Dancer Season 4? Ha kane ka new dance show, ka jingïakhun kaba ïakhaid bha namar ba baroh arliang ki contestant ki dei ki champion suda. Te paralok, to ngin ïa kitbok kitrwiang ïa u Steve Jyrwa ba un jop biang sa shisien.